Don kaktian ke boong kumne baka pisah kebatan hakti jong ubriu babah kan penbah syuk ya kaperthai kan bah kapisah kebatan hakti jong ubriu ubasnyu kan pensnyu ya kaperthai ngan ai pia ka wega nuksa syubo menta fi filong kibriu kibabha bat kapisah shikror kawan hakti jong pi bat ngatip lengba jong pi kaperthai kan sakela lengba jong kata kapisah shikror pidan hakti jong pi Henry hakawe pat kaliang lada fi filong kibiru kibasnyu lada fi yo ya bisa shikror tengkah kan pensnyu ya kaperthai ngan ai pia ka wei kanuksa juba menta fiat lenti hayo bat katba pidang ya lenti gemta pio I ya bisa shispa tengkah kajing keli kalong hato fintam ne finam tam ya kata bisa lada filong ubriu ubah pin perkhat hakata kapor bagane bisa shispa tengkah kamdei ka jonga bat kumta ngam dan hok halor jong kan bisa bat nganam tam ya kan bisa kumta piyat na kata jaka klem da tam ya kata bisa hadin kato kat ni porpat wan sada uwe pat ubriu laban ong ubriu besniu uyo I kata bisa shispa tengkah utam ya kata bisa shispa tengkah bat da kata bisa shispa tengkah uthit ya kawe tari bat ule ya kawe kam ka besniu hato fi perkhat ayu hata kapor bat ngin sa ong hakat kapor baka perthei ka sniu namar ba ki bon palat ki riu ki basniu Henry ngan ongi PM ka perthei ka sniu namar ba ki briu ki babha kim tre sho ban kren lada filong ki briu ki babha pitam ya kata ki bisa shis pa tengka bat pi pentan kam ya ka nak benta ka kam ka babha ti kata ka bisa shis pa tengka ka yai kam syaka ki ka babha Henry mentapat namar bab himshem tam ya kata ka bisa shis pa tengka bat uta ubriu ubasniu utam ya kata kapisa shis pa tengka uthit ya kape katari bat ulek kam snyu da kata katari hato kamdei ka jimba klajong uta ubru ubah ubaklem da tam ya kata kapisa u ailat no ya uta uru ubasnyu bantam ya kata kapisa bat banle ya kam kabasnyu dei na kata dango angpi baka perthei ka snyu om namar baki bon kita kinong le kam snyu Henry ka perthei ka snyu penpan namar baki taki bru ki babah kim tre shu ban kren Henry ngi im hakane ka perthei menta ka juk ka bathamai hakabaki bru kin om khen kin om burom shu ya kita kiru ki babaha mana kani da uthmu ban ying election udon shisha kata ka jumut ka babaha nak bentapan kentiu ya ka snong ka thau nak bentapan kentiu ya ka imlang ka salang Henry kata ka imlang salang ka ben ka keno pen ban yu ba ula sha thet ban ying election ban penpat ya ka bot kum kita ke jai kintin kimi hapo jong ki imlang salang dein na kata kadaw kin ka pendok mensen no ya ki beru ki babha banle ya ka kam babha kata ka juk ka kedew ya ka bor lada kata ka bor ka wan hakti jong ubru babha un penbha ya ka perthei Henry lada kata ka bor ka wan hakti jong uriu ubasnyu un penjot ya ka perthei kepisah bat kebor kini kilong ki artli ki ki balak pan pengkela ya ka perthei lada kidon haga khti jong ki beru ki babha kan penbha ya ka perthei Henry lada kepisah bat kebor kadon haga khti jong uriu ubasniu kan pensniu shu ya ka perthei kumta ko ki perlok ki beja jonga yano pinthmu ban ai kata kabor yano pinthmu ban ai ya kata kapisa nak benda ban senchar ya ka perthei hato fin ayaka hakakti jong kita kiru ki basnyu ne fin ayaka hakakti jong kiru ki babah kendiat ngin ngam jeliu ya kene ki benta ka sarkar kalashna ya ka pisa hak constant amount fix amount pisa ka la bandon hakti jong uriu babah ne ka la bandon hakti jong uriu basnyu kumbanga IP ya kanuksa mene jong kutu kepisa shispa tengkah kalak bandon hakti jong uriu babah ni kalak bandon hakti jong uriu basnyu kamla ban long ba kandon hangtu bat kandon hangtur kumta lada barok kata kepisa kabaka sarkar kalashna ka wan hakti jong kiru ki babah kibru ki basnyu pat kinamdon pisashu kani ka juk akadew ya ka bor kumta kasyong hakti jong phi jonga yano finjit ban bat ya kata kapisa ban bat ya kata kabor la hakti jong uru ubha ne hakti jong uru ubasnu kadang don por happy menta ban penbaik ya kani rai himapi bishar himapi menta namar ka ka kam ka bangile menta kan decide ya ka lashai bat ya ka lawe joy Dina kata kadang ong pi im ya kata jing im le ya kata kam bapin long kanuksa ka babha nak benta jong kiwe ngin sai kendu pi hakiwi pat ki video tat hadu kata kapor bye bye stay safe